snam u khun langbrot là mi tha Calvary badan bor ban sai thar ki pop baro snam ba corridor snam ba lui lui u Jesus can ra Shem hu Giêsu la thế say na met la mong ha Calvary snam kim ra cam biang satya ban tân em yangi day tang snam hu Giêsu ken ra don botang o ka snam la corridor snam bala shlei ha Calvary day ka snam la don bor babla o ka snam seems fine.